ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Hado menta kila don kendai tali ki met yap ki baka kinhon ai jinyaram jong ka search and rescue team kila yok say nawa ringdi kabadon hanong ceram kat basa arngut pat 4 lap hado mentaru ka kinhon ai jinyarap jong ka SRT kin sedang wat biang lasai ka step ya kita ki arngut ki ba 4 lap hado mentaru la ban penken mau bah ka por siteng senya jong ka arpu kendai terik ubnai nailur arajar arpu wei ka bos MTC ka badang wan natura ban let shelong ka lahap hakawa ringdi nong ceram la penti kena bakidon arpu wei ngut ki breu ki badon hakane ka bos si ngut naki kila mensau kendai ngut kila yap bat saar ngut pat kidang ja hadu menta 4 la ban say ka bos nakane ka wa namar baka search and rescue team kadang penlet jing mut shwa ban wat iki breu. Pelai. Pelai sikit-sikit. Yang gedung lah. Kesenam terlirin juga dah pada ni. Ini orang